Da ka jingsngewkhia halor ka jingmad jingeh jong ki khynnah skul namar ka jingbym don nonghikai mynta la saw bnai. Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills ka la dawa na ka sorkar jylla ban thung nonghikai mardor ha ka Nongrim Warding Government LP School kaba hap hapoh ka Mawsynram C&RD Block. Ba lada ka sorkar ka dang ïai pynslem, ka KSU ka la ong ba kan phah hi noh da ki samla kiba la nang la stad ban ai jinghikai hi ïa ki khynnah skul. Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District lyngba u Education Secretary u Evansroy Nongrem ki la pynpaw ka jingsngewdiaw hadien ba uwei u nonghikai skul jong ka Nongrim Warding Government LP School kaba hap hapoh ka Mawsynram C&RD Block ba katkum ka jingtip na u rangbah shnong Bah Kis Otun. Ba kane ka skul hadien ka jingkhlad noh jong u nonghikai, ym don nonghikai shuh mynta la kumba saw bnai ei ei, ba kane ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw ki khynnah skul, ha kaba na ka liang ka shnong lyngba ka Managing Committee kam banse ban phah ïa ki arngut ki volunteer ki ban long kum ki nonghikai da ka jingsiew tulop hi da ka Managing Committee. Ba na ka liang u rangbah shnong u la dep ïakren ïa kane ka kam ruh bad u MLA ka thaiñ ban tuklar lem halor kane, hynrei haduh mynta ym don kaei kaei ruh kaba la leh halor kane. Namar kata na ka liang ka KSU ka phah ka khubor kaba shai sha ka sorkar jylla lyngba ka tnat pule puthi ba ka dei ban peit ïa kane ka thaiñ ba ki dei ban phah noh ïa ki nonghikai mardor na ka sorkar hapoh shi bnai. Ba lada kam lah ban leh kane na ka liang ka KSU kan shimti hi da lade ban phah ïa ki samla pule kiba la nang la stad ban hikai ïa kane ka skul khnang ba ki khynnah skul kin ym duh noh ïa ka jingpule jong ki. Halor ka jingbym don nonghikai jong kawei ka skul ha kitei ki thaiñ Mawsynram ïa kaba la tip kyrteng kum ka Nongrim Warding Government LP School, ïa kaba ngi lah ban ong ba ka dei ka skul kaba la seng naduh u snem 1972. Bad ka jingbym don nonghikai shuh kato ka skul ka dei naduh u first week jong u bnai June, hadien ba uwei u nonghikai jong katei ka skul u la khlad noh. Dei kum ban pynpaw hangne ba ka long kaei kaei kaba sngewsih ba haduh mynta ym pat don nonghikai na ka liang ka sorkar ba kan phah. Te na ka liang ki hadien ka jingïakren ryngkat bad u rangbah shnong jong kato ka shnong Bah Kis Otun, la ïoh jingtip ba ïa kato ka skul haduh mynta mynne la shu phah volunteer da ka managing committee bad kumjuh ruh da ki nongïalam jong ka shnong ban siew tulop hi. Te kane ka long kaei kaei kaba ka jingleh matlah na ka liang ki tnat kiba dei peit, kumjuh ruh na ka liang ki nongmihkhmat jong kato ka thaiñ. Te kumban shu pynkynmaw ba ka long ba ha ki snem ba la dep na ka liang ka KSU South West Hill District ka la ïoh ban leit maramot ïa kawei na ki skul sorkar ha kitei hi ki thaiñ ba hap hapoh ka Mawsynram C&RD Block. Te kumba ong ba ka dei hi lehse ka dei hi ka jingbym suidñiew lane ka jingleh meinah jong ka sorkar, khamtam eh ïa kito ki shnong ha kito ki thaiñ ki bym pat lait kali. Te ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka KSU South West Hill District ka long ba kin sngewbha ban phah lyngba ka office jong u Education School Officer jong ka East Hill District ban kin sngewbha ban phah noh ïa ki nonghikai ha katei ka skul hapoh shi bnai. Lem kumta ki la dei ban phah da ka jingthoh khnang ba na ka liang jong ka seng ngin shimti noh ïa kato ka skul bad ngin phah volunteer da ki dkhot kiba la nang ba stad jong ka seng khnang ba kan ym long ka jingduhnong kaba khraw lane kan ym jia kata ba ki khynnah skul kin pep noh ïa ki jingpule shiteng por. Shita kito ki briew kiba don ha kato ka thaiñ kin ïoh hi ka jingnang jingstad kum kiwei pat ki briew kiba don ha kato ka thaiñ. Shisien kano ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki khynnah skul bad ïa ki nongshong shnong ha kato ka jaka namar ka jingleh matlah ka jong ki nongmihkhmat kiba dei peit ha kato ka jaka. Namar ba kumba ngi tip na ka liang jong ngi ba la kumba saw bnai ei ei haduh mynta ym pat don ki nonghikai ki ban ai ïa kata ka jingstad kaba paka na ka bynta ki khynnah ha kato ka thaiñ hi bad ha kato ka shnong hi baroh.